pek parlok barawan baroh kamtam mentang ada nang ni apa Mawlyngdep hapung Mawlyngdep te pek kat ne gajing wan kyrshan ki parlok Rawon ya game jong iba boni jerwa te kubang ada pentip sepi ha ka hapok ka YouTube channel ha gini ki cisnya sngi ba subhawan ya rap lem ya ka game jong ba boni jerwa te kublai shibun ba pilayawan sisa hadu kat ne kene pek like cuy watang kendiat ki kendong kan surat ru pol baroh artylli ki Pung ngi pek tu dak kod ya kene video nomor ka jing dat ki dok kharu da ihun hijrut kar kom dai dok kha mata ka sni hapo Mawlyngdep pek kene ka Pung ru full ki breu ki parok Rawon pek kene Pung ha ru full ta kan no ka jing ngau Phuh samrkhie ki Nongpyniaid ha kene ka sni ka ba menta kam tam menta sni ka live hoterek ha ka ba ki nong ki parlok Rawon gilawan kyrshan sisa ni ke game banyak ni ia ka silak tingka tengah Friday nak daw ka jing tat palat ka bairung saus pak tingka te ki bun ki parlok Rawon gilawan ban asim taya kene ka jing yakop khwai hapo Mawlyngdep te pet kat ni ka jing wan kyrshan jong ki parlok Rawon ka ba da platam bat ka sin ka baning kong ayo iba dap ki parlok Rawon ha kene ka Pung Mawlyngdep baroh artylli ki Pung dap full tangki parlok Rawon sudah pet mulai jakasyu wat tang kendiat ru wat ngaru ngambil jakasyu mut banwan khwai Henry kadang so komen ada pi ki parok Rawon piwan kyrshan kumne ya ki game ki barit kamtam ka bairung ka barit saus pak tingka Henry pilawan kyrshan hadu kat ne te gini ki parok gini ki parok Nongpyniaid kila pen kiuru kendiat ya ka constitution price hadu supposedly te kadang ka jing so komen ya ki parok Rawon ru ba ka constitution price kila pen kiu biang supposedly hadin bagi labu ya tu ka arpotri constitution price te kan no ga jing so comment te ya ka kha ka bat ning kong menta ban ra ya kalak nga sai kala David kan hi ka badon abang apni happy ha ka ba ka jing kha jong kan ka kha ka poi hadu ar kilo saus pak gram ar kilo saus pak gram te sampai du da ku da kan video ar kilo saus pak tam gram kemut long ka ba he ba ka kha wat la ka jing ka khwai ka baret ba tang ka we kalak Henry ka kita kapat ki ba he ba ini pet ya kene video du dakut kat no gajing ihun sha aga neka video ha kan neka gajing ka pai nomor bon ba ki parlawan di lawan si mentah ngam yo ring ra video por ba wer lai Henry asyik pen itang ya gajing wan kyrshan jong di parlok Rawon ha kan neka Pung Mawlyngdep ya ga game jong ba bon ni jerwa blaze bon pet parlok bro pol ki parlok Rawon ta sing ha po Mawlyngdep dan tang sos pak tinggal ke buy tiket pas keban kong tang silak rekat ini gibru jingwan kan iki parok Rawon bon bah ki bawan mana si menta kesini pok Mawlyngdep so kemen sakinong penjat khwai kam tami bak bon di jerwa ak bagi parok Rawon pol pet patang ki kendong mendon mlaj jakasyu ning ya pet menta saya ki dok kapas mano ban babat ning kong menta ban kuria ka silak pengin ya pet menta bat menengkong ta ar kilo saus pak kan gram ihun jing hai ino kha ar kilo saus pak kan gram bat lak entah bat kapan kong